Uwei u khun arit ïa kaba la tip kyrteng u Sidra Shatri uba la don kumba 15 snem ka rta, uba dei ruh na ka jaitbynriew Nepali, mynta ka sngi U Blei ka 23 tarik Jylliew 2024, u la shah rah kynsan kynsan ha ka Umsaw katba u dang jngilang bad ki katto katne ngut ki para khynnah. Utei u khynnah u dei uba shong basah ha ka shnong Nongmynsong. Kane ka jingjia shah rah ha ka Umsaw ïa utei u khynnah ka dei kaba la jia ha ka por kumba 3 baje eiei nohphai sngi. Ha ka jingïakren bad u Bah Krishna Shatri uba dei u kpa jong utei u khynnah u la ong ba une u khynnah u dang leit jngi bad ki paralok hajan ka wah Urkaliar, hynrei kynsan kynsan la wan ka Umsaw bad rah ïa u katba uwei pat u la lait im na ka jingïarap jong uwei pat u khynnah. Haduh mynta na ka liang ki bor pulit bad ki paidbah ki dang pynlong ka jingïawad ban lap ïa utei u khynnah. Mih na ïing. Na ïing mih te sa khynnah rit te ar ngut lai ngut wan, te ong, "Oh, uncle, uncle," te ong, "Khun jong phi la rah sha um." Ha. Ha, dei, "Contact number," ong, te ba heh, ong, "Kyrteng aïu?" "Sidhar," ong. Na Sidhar pat, te ma mih kynsan ma nga leit wad hapoh, hangne te hapoh Umkaliar. Jaka cycle te Umkaliar. Nangta leit wad hapoh ym lah shuh re. Te wan khot pulit baroh. Te khot pulit baroh, tu sha ruh leit wad, te ong napoh Nongmynsong, wad hapoh Debsniang. Na Polo leit wad hato, na Mawlai leit wad te, ong, jaka jaka hi ong tai. Nangta pat leit wad ma nga ruh, leit wad hangto um ruh, ym lah re. Te leit wad haduh wan shane ruh ym lah re. Ka dei eh ka jaka ba u Jaka te hapoh tu ka Umkaliar Sdrong te Pyrmang. Ïa lehkai shatei. Oh, lehkai um. Wan kynsan ka um te. Umsaw. Nyngkong te dei ka um barit tu kan. Na um wan napoh, na Pyrynja kumtu. La heh um, wan kynsan ka um tu. Kynsan um te uwei pat la ïarap paralok utu. Te uwei pat la rah sha hapoh la um, jaka um heh kan, hatei kan la rah. Katno snem ne kane? 15 snem. 15 snem. Lalu 15 sal ni nani? 15 sal ni. 15 snem. Ki lehkai ha um ne ki lehkai ha rud? Marjan. Em, leit jngai kum, leit jngi kumtu te. Leit jngi, pat pat kut kumtu te, wan kynsan ka um kumtu te. Um heh kumtu, kynsan. Te la rah ar ngut te uwei pat la bat te klang kumtu. La bat te la. Te uwei pat la ïarap tu khynnah tu paralok jong u. Ïarap tu pat ong, ym lah shuh re, rah sha um heh. Kata ka por don katno ngut, ki don lai ngut? Lai ngut san ngut kumta hi, lai ngut. Lai ngut san ngut kumta hi. Te ïa nga te ithuh wan khynnah ar ngut lai ngut kumta hi. Mama, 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 ong khun phi la rah. Kyrteng aïu, mano ong ta. Sidhar, Sidhar ong. Te leit wad tu te nga pat mih kumtu kan leit wad tu. Ha um pat. Leit wad pat ym lah shuh. Katno baje eh ka jia? Tharai kumno kumno ruh, tharai, ïa nga te ïoh khubor kumtu, tharai 3 duna. 3 duna. 3 duna hi kumtu, 3 duna, 3 baje kumta hi. U dei na ei, na ne? Ki la ïa wad, ki la ïa wad tharai. La ïa wad baroh, pulit la ïa wad baroh. La ïa wad baroh kumtu, khynnah uwei bad briew, ong ba briew, ong ai ka tyllai kumtu, breh kumtu, ong bat, trep, trep, ym lah bat re, ong. Ym nang jngi te khynnah. Ka hapoh met ruh ym don jaiñ ei ruh. Ka met ruh ym don jaiñ ruh. Dah. Pulit ki la wan em ki La wan pulit hapoh Nongmynsong la wad shatei ka um jaka Umkaliar tu jaka cycle. Hate la wad ruh. Ïa SRT ki la wan, ne? Tip kata ym tip ruh nga te. Wan tang rynjah pulit, hapoh Debsniang ka Nongmynsong pulit. Leit wad tu, Debsniang kumta. Mawlai la wan wan. Mawlai ha, leit wad sha paralok kumta. Ïa sah sha Umkaliar ne, ne Polo? Mana mana? Em, em long ma phi kan ka ïing phi ki. Ka Nongmynsong. Ka Nongmynsong. Ah, hapoh Dongkamon. Oh, khun jong phi ruh sah Nongmynsong. Ah. Tu pat te leit wad sha kan kumta. Jynjar kumta. Pynïarap lang pisa ruh, pyntu re. Ka pynsiman.